Uwe usamla ubanapo ke jela Meghalaya. Ubelapin ketik bat pinyap bit ginong bishar bat ikipat ba ke jela. Lingba ke jingshat jong u ha ke jingyakop shat bahe Hari India barok kawe kabla tip kum ke India's Best Dancer Season 4. Ubelakilla long ru kamat yakren hapo kanong ba shillong. Ha ke jela bat ru ha ke rihi barok kawe hadien beula syajit bandrung sya ke top 6 ha ke kinti baminta. Uni usamla ulayo sendan bandrung bet sya ke final. Hadien beulala ban pin I ya ke sapshat kaba kabala penlong ha nong ba Mumbai. Haba yakren bat kinong tho kubor ha ke shitarik naiwing arja apusau nakaliang ke kemi jong Steve Jirwa ke kong BB Jirwa. Kalapin pau ke jing ngongu ya ublay badru ya UMLA jong ke pinthor umkra constituency ba ELH ubla kirshan borba ya uni usamla ha ke jing ya lenti jong u ha ke ni ke jing ya kop shat badru ikipat ba nong kirshan baro. Nakaliang ke kong BB Jirwa kalapin tibru ban minta tayo kandai ke tayo ke bakhat du bakipat ba kinla ban kirshan ya Steve da ke bavut. Namar badan artili ki apps kata ka Sony Live bat ka Lenskart kipat ba kila ban vote tang sanspa tali na kawai ka app bat ka jiya kop jong ka final kan long ha ka shipho bat khatwai tarik unai wing arja arpusau. Ni pugara dingkong nga ai ngui play bau khun ngau la po se du sa ka thong to kainak te nga kwa ban ai ku play ba ru da el het de MLA nak te jogi nom song nadu ningkong ila tersan hai Steve te benta pada la de kapor ban vote last tang benta tayo te nakawai ka app hila ban vote sanspa tali te kadon artili ka app kawai Sony Live bat kawai ka Lenskart te sanspa tali hila ban vote ka final kan ulong si pau bat khatwi tarik sakawai pat ngakwa ban ai public ki media press barok kawai ba ila kersham ha Steve ban pin sapriang ka video jong Steve ban bot kuno ban le kuno te public shibun ki paj baru barok kawai bala kersham ha Steve Jirwa ngakwa ban ai public ya barok ngamla ban jer kertek namar barok hi kawai ka jalala support ba Steve public shibun ningkong syap ai ngo yu ble trekenrat ba ulabu ula thau ya uni ukun jungi Steve Jirwa ba ula poi ha kani ka thong mata ha kani ka final te ningkong ngai kublei yu blei trekenrat namar ba kani ka jing ya danti klem ka jing plelat plinti no minum poi ha kani ka thong ngai kublei ru ya kilok kijor bahayeng bahasem ki kha ki man kibanajan bat najangai bakin yosngau ya kan ya jingkerpat jumi namar ba ukun jungi mata ulapoi ya kan ya thong jongka final te kan ni jing buat ru kam desu ka ba barus kata ngi buat ka tang sanpo buat ha kawai ka ap ndre mata ka yo bro artli ka mut san spa kawai ka ap te ha kawai ka mobile sisi hajar ka buat ban buat u teng ai ku blai ru kurpang ya IMLA jong Steve Jirwa udah ukun ubadan bok ngilayu aku mi ba elhek ibalong ukni ukpa jong ngikiduk kirangli kiba yalam nanti yakini ki postar kita poi keleng borok kawe ke jelam Meghalaya namar nakini hi kibriu kibomnang ban boru kilayu ban bot nakani ngai kublai fi ba dan bok pinyo kamet ka basait ka baklang ba pinang yo ban yarap susu ya ki weiru kibadon kalat katelenda ki wei ki jait ru kibami napo ka konvensi jong fi ba ublen kurkui ka yang kasem jong phi gumba pila senyang pila bot lang ya kan ka kur Jirwa jongi bakti kejat hadu kini kisni rupi dan rekat kublai shibun ya baro ki press ki media ki pajba ki ba yosngau ki bakpek ya kan ka media mata ka sngi ki ba puli kot kubor ki ba don ki mobile ki bomnang ru sngoba bakini ba tailang kenang bang inyo ka jingjok ka bapura ka jela jongi hi baro ka wei rengkat berkakur jongi ngai kublai ya katim jong ka amdaru lengba ka jingalam jong I ba kitbok thaba kaniru kan ki urasong lengba uni ukunjungi ba layak lenti mentala daki arnai lai banai ya lenti rang rekat bat I ni ba thaba presiden jong ni ka amda te kublai subun ba nadu basdang hadu bakut
kajing job kamdei tang na liang jongi ki bahaying kajing job college saka tim jong phi kajing job college nam tau MLA jong ka nong song kajing job kandek jong ka jelami khalea bro ka wei kajing job jong ka India hi bro ka wei kumba ula pen i ya kan ka dak kasien belen kurku ya fi press ki media ru ba pila pen sepreng ya kan ka kam kenang ba kiwe ru kin yo i ya kanuksa jong step ka de kanuksa ba bhanam ta kisamla kibala san larang ba bat ki bandang wan ro kumju kudai sibun Lei ru hadu por ya i chief minister jangi berburom sa konda sangma ibala kloi ban no sniang na manta jong Steve ngai kublei ru na manta jong i ba pol lingdo idei minister jong ka art and cultures kublei ru na manta jong i snyo balang mo la bon hi ba yarap mo i kibala bon ngin mala ban chan na do snyo balang baro kla bon bat na kermen ru begini baro kinang ya jing kesian cucu ya kan ko sian jungi bangin ang klan cucu ban nang train nak banta kin ki khon samla juga jelam ni halia bro kunju ri kiseng halang ba phero pher ki bangin na ban yo mo ladu ki PGP bat ki KSU bat ki be ngi ma su ban yo teng ai khublei pi baro ya ka jing kloi ka jong pi ban spread ya khbor nang banta jong Steve dailing ba jong pi kiseng halang ki bal ya bun keleng-keleng bal ya spread keleng-keleng nang banta jong Steve daya kata ba Steve unsapoi kan yang thong ka jingjop at ki ka bot tu kala hina yu ba ka jing kersian gi ngar ngai ngu so yo blei da ka bata ka jing iet ki jongu ka jing spun ka jongu ko bla jet no way ni ki khon jo ngane ka ri ka jongi way ni ki khon ni state megalia ka jongi Steve Jerwa lo wara ru ka nam ka burom omde tanam ta ka yeng ka sem de wara ru ka nam ka burom ka state megalia hi bara ko way ngala yo yo ni samla ba kansai berwarna ke burung kejungi bani paro ngikerpat ya ki paro ki nong snong juga state megalia kejungi hi ya do ki khasi ki jentia ki garo ba kiwe bade ki perlok ki bade ki non tribal ro ya paro ngikerpat ya paro we nong snong juga megalia ki bade ai kersian ke ba tenge ki kersian ke ba klain tam berwarna ya kejing yo ke ba job ke badan burung tinggal kerpat iki pai ba baro bam tagas ngi ngila ban ngi release je kene ka press release daga banta bangi kerpat ngi appeal khnang ya baro ki pai ba ke jongi ba sobha ba kene ka sipo ka 2 tarik November arpo arbusau kan ka final daga banta ka dancing competition ke benlong de banta ngi khot ngi wer ki pai ba baro ba binum dei ban ong ban kensting kene ka kam war bangi ngi i ba Steve da kiwi ki state ki basya bangi jupet ya program ngajong bobon bagi beri bana baru ki kersian ya Steve kan ayu yang ikum minong suksnong le kam tam mangi le di ban a jing kersian ke bani kong ade mangi na la yeng na jong rangi na yeng na jong im a jing kersian ga baklan ku do pin up tangin de kersian ki beri bana bar dia ka jing ui ki jonga ki jing pet ki jonga i ba bon ba ki breu ki bana bar ki bade na Bombay na Delhi na Calcutta na keleng na UP rungi ki ai ki jing kersian yu Steve te na da nga khot ngai wer ya baro ki dong suksnong jong megalia ki khasi ki jentia ki garo ba ki we bade ki ru ki ru ki jai bun riu ki bade na post ki megalia ki jungi ban ai ka fullest ki jing kersian ka ba klain ma na ka banta ban yo warra ini ka nam ka burom na ka megalia hi baro ko we tinga kerpat sai sin ya ki pai ba baro bagi de ban bot yo Steve hakini ki ski ke badang sa mentah ban yo ki jing job ke badan burom